Kale niam be deng klam ba shisin shisnam bala jurakhe da ka senkur niam tri kalong ban be shajnga ye kanu ka jait nam sniu kham tam e ka jingpang klam ka bawan ha kanu ma kanu ka rukom kasai niam tri na karaj yalong kalarakhi ye kane ka be deng klam ba shitayo kanthi ka balasdang nadu ka lai phau tarik unai tung bat pinkut ye ka ka nyau tarik unai lar ar hajar ar phau ar ha ka jaka them jong ka yalong park West Jaintia Hills District haka bala sakhi do ba wailat shilla MLA ka Jowai rengkat bulba dasakhet bha lamare MLA ka Mawhati constituency ki MDC ki lingdo le niam ka sen niam tre ki bakrau batri ki rangba nongelam na ki sengkur jong ki sankur ki ba penlong ye kate ka jingra khe ki paitba bat ki reungai ka sen niam tre ki bala shimbenta ha kate ka jingra khe ka ba ishong kun bat ka ba shongblei shong kentang Katkum uma perkhat shella orang bakur ki shella haba ai jingkran ban penshai benia shapang kate ke jingra khe ulo ong ba kate ke jingra khe kalong shibenta ban be ya ka khlam ka ngo bat ki blei kin ai ke jingkur khu ba ki nong shong snong kin yo ya ka koi ka khia bat ba ki khun samla bakin kiu kerdan haka pule ka puthi jongki bat kumju ru ulo ong baka long ru ka jinghikai kumno bantengkai ka maryang bat ki saudong saukun jongka Bat ulo ongru bahaka aingu aidem ka kerpat ka kerpon la shania hakitu ki bala jukhen bagi dei ki balait ne ki kam sniu kam sme ne ki bomdon ka jing tho bria ha ka jing em ka jongki haka wei pat kaliang ula batai bakane ka jing rakhe kamut e hadu banda ha uslab haka por baki dangshat ne bret iki rong henry uslab ladau hap hakanu kanu kapor hapo ka shisngi jong ka jing rakhe ru kata hi ka long ka sakhi bo un pen khu ye ka jabo ka turun haka jing im jong ki reungen layo iru ye ki reungai shenrang bat kenthe kham tam ki khon samla baki leirung ringkat ka sing ka nakra bat ki jingput sur bat ka risa ka duhoi ha phlau ying jong ki para bangen badu lingdo jong ki ulei ban shim ye ko kentang bala thep hau klong uskaw ban yo aingu aidem bat kerkhu kerdo baki long ying ha ka snong kin yo amat ka kwat ka khia bat bakin yo ikilat jing kerkhu kerhai ha ka jing im ka jong ki Nakisan kur kata kakur lingdo, kakur pawa, kakur dhar, kakur pale, bat kakur shilla. Layu iru bagi shimbenta banshat pelun paramaki, rengkat kaksing ka nakra ka jingput sur, bat ka risa ka duhoi. Bat ki leit ban penkut haka wei ka jeli jong ka pedeng shnong, kum ka jing persyam lang shwa bakin leit syaka lempung, ban kit ban ba iki rong, na ka benta ban pendep yaka leit niam bakhadu. Kirang ba apat ki bunkam ban snai ki rong shwa ban ra da kirang ba sha lempung bakhadu haka lempung pat ki kinthe kim shim benta haka shat ka duhoi henre la shim benta tang di kirang ba ki bala shat pelun hadin bakila pendep ban penpoi ki rong ki jongki ki bala shna kerpang bat donru na pedeng ki bashat ki shim benta ban kernyam haka pung shwa ban pendem ya ka jingbrat di ki rong ka ba haka te ka shat pelun haka te ka lempung la shim bentaru do ba wailat shilla uba dasakhet bha lamari Hadin jong kate ke jingshat baka jingkernyam hakapung kirang ba halaka kakur bat ki senrai ki shimbenta bandra iki rong ki jongki bat brad hapaji kate ka lempung rengkat berkatim katla berka jingkawang kti ikite ki rong kum kadang baka khlam kango kan umyo benta hakane ka snem henry ki riunge kinyo ka kwat ke khia ka puli ka puthi bat ka pahu ka pahai baro shisnem ha ka jingim ka jongki ka jingmut jongane ka bedeng klam menta ka sngi jongga neutrik wakos musnem arjar atuar ka bangila pelong hakane ka raj yalong ka jingmut jongka kalong ga ba kane ka bedeng klam kola don nadok ki spa stem ba menchwa bat ka jingmut jongka kalong ba ngin le niem le rukom kalon jing le niem le rukom ka bangi aingo ya ki blei ki ba kin ayangi ka jingyada kamtam bangin yo ya ka jingkoi ka jingkhia bat banginang kiuro habro ki liang nado ki kamrep kamriang namar hani ka chunong jongi ki dang bon ki briu ki bai magarep kariang kamtam nado ki por mandai bat haka ba ka juk mentapat ngi aru jing aingo aidem yo blei bo unkur khu yangi ba ki khon samla ki jongi hapok ka chunong hapok karaj kinyo ka jing nang ka jing start bat kamtam ro lagi don ki ba don haka khi ka kamai ro bakin biang ka khi ka kamai ki jongki bat kamtam ba
ngi ai ngo yo blei ba kat kum ka bangi chai kan brabor ba kum no bangin im ha kalenti ti bru ti blei bat kan ni kadai ka we ne ka bangi chai pen kam ha bat hado mentah ngidang yai sneng jai kentiu na mar chwa ban long ni ka ba ding klam ka bingi ya kendo ya baro ki kon jong ka raj kon jong ka chnong bangin kesngu tho ya ki ba ha kan ka juk bagi im mentah kalong ka we ne ka bangi don kam kum no ban ri ban sumar ya ka burom ya ka akor namar bala ngindo ya ka burom ka akor ngila ban ong ba ki ai baro ka jing im jongi kalong ki bala kidun ka ngila ban ong bangila do lut ki ai ti hebia dai ba kan ka len yem ba ding klam ko manga ong mene kan ngila sedang na do kalai putrik kata ba ong la sedang ya ka krong ka tri i haga ba ngiyaj baro istio kata na do ka lai putrik ka sngi musai ngi ong ka ketin penar mat menta ka sngi ka nyu tarik ka badahi ka sngi musai ka bangin penkut hado damiet kan ka le nyem le rekom apok karaj hagini ke caka ke ba kentang ki don gilau kentang ke caka hang ni ki bangila gila dep ban le nyem na do menem step hayeng long do bat andang la dep kan ka le nyem hang ni ha kan ka be deng klam bagin wan ra ki rong ki rup hang ni ke balong cibenta kum gariti ke dustur ke baglong chwa menchwa ke labo yang ni bangim la ban penyaklat ya kan nyem bat kiriti ke dustur te kumta ba hagan ni kapor ngin sa pensio i kini ki rong gruk ba wanra ni dong ki kentoy ki ba pher kum bangin ya pendo lang hanik balong cibenta bangin ya kemen ngin ya chat lang bangi kum cibenta balong bangin pen i chublei baga jing niam jongi kalong kwa sisa ba ngin yo kum bangi sang angnot kata ka jing ko jing khia ka jing teli ka jing dei jing mut habaro ki liang ka bakham kat pang menta ka sngi bangi penkut paro tang step phangap san ba jing las dang ban chat haman kruyeng bat bangin ai ro ka ngo ka dem ngi ong bakata ka cho thandai ka jing mut jong ka long ba in ai ka khor ka do tu ka yeng bandalian tu ka yeng lo ka per kala pen khre ye ka pernak ka perjing i balong bangin bo ta ka ngo ka dem ba ko mga ong mene bakalong sibenta balong ba ka jing trang jing angnut jong i ban pelong ni ka ba ni klam ka min yo ka ta ka chait ka khia kham tam ka ong mene bangin kiu habaro ki liang ka jing im jong i pi ba ka ne ka rong kalong kum ka culture mo ka balong ka ba kadong jing fair nag do ki por man chwa do menta kat kum jing ya jong ka juk ham chwa ki long ki bru ki chuna ba ka rong kum to kum pi ka rong ka bajrong kum to ndai la CPE menta ba ka jing chuna kadon ba pachna ki we ki ja jing chuna mo ki ba kat kum ka juk hakini ki juk menta don ki ba ki chuna ki to ki rong ki balong percha ya ki jing di drugs lani ki china gini ki ban penne ka mariang for example pi namar bagalong gini ki rong kalong bagi jengmut ki kalong habangi china kilong ba kalong no kumba nga ong mene balong kumno bangin ru ngin singotho mo bangin nang penne pensa ya ki ai ki bangi tengkho ka jing im jongi namar ba teng ha ngi ikat kum bajuk mentangi i babon pakadong ka jing kta ka imlang salang lani ki ai baki briu kim koridor cho ya ka riti ke dustur kumbang ong mene teng kim kira subam pathari ki deng ki sej telong ngi kum ki singraj ngi dong ba pher ngi perchang banchna gitu ki rot akata kadur ka balong kum cibentaro ka long kum ka program ya kini ki boyo i gitu ba pej ba kalong cibenta kum no balong ngin penne pensa ro ya ki ai bo blei ula bo la theu ani ka kan daw partai aga jing syah kan ka ba ka raj jongi baro ki bala hi ban cibenta ngim ong gi bogemla ban cibenta andai hakane ka ba ding klam handai ka bakong san pat he bare ba ka niam mo ka jing le niam ta kani jing le niam ngidon san ki kor tang kita ki dei ki bala bat ya ka niam ka rukom ki bala ban pendep ro ka niam rukom ko bang ong phim ne la do ka lai phatrik julai arjar alfo ar kelas tang hando mata ka sngi te gitu ki dei ki bakong san bat ki ban pendep ini ka niam rukom ki bru dei ban long ki ba khoi ki ba suba ki ba imtibru tible ko bang ong mene bat haba chwa bakin chim lu ka kamro kalong ba naliang jongi kum garaj kamtam ulong do balong kli jong kaniam uba penya ya kaniam kalong ga bangi da haban bot haban wat benya kamtam nang giblei mo hado mata ngidang ngej ba gi hab nginam ngidang haban bot blei mo bangi ong da ka hagani kapor ba kilong biang na em nakim biang ban chim ya ka kam pendep niam te hadin mengilayo eta ka jeng monjor ngi syam balong bru ba khoi ba suba
ula ban pendep giniam ki kur ki bala ban le hani ki long dok ki phawa ki challa ki dhar bat ki pale kita sandali ki kur ki ba dan penta ban pendep ya ka jing le niam hakane ka be ding khlam ko jongi kadan kam ba uslap unhap mo kadai ka jing sisa ba galong ba habdan ganiam gorkom namar ba katkum jinge jongi balong bal karang kum to degitio lani lasking sofni klem hap slap kalong ba kata ka jing le niam jong i galong ga bater khong long gam long kata ka durmo ka ba ngin yo uslap ngin yo kasngi te hendai hadu kini kisngi pat kalong ba ka sajar khat kum ta ki mdai ba man kipor te namar ba ngam ong chumut menta kum ba menta kasngi kachit ndai ngi yo uslap nado bastang ga krong katri nado ka to ka khamtam nado gini ki lasngi gilai mit ki saus ngi uslap udon menin udon mencis ngi udon le sira da umta umdon no kamdon kata gajing kta namar kumbang ong mene ba da surang terkhong baik kumto naki nadok katiyo bangi krong nadok katai ka lai photuk bana julai arjar phar le se kadon kata gajing kumbang ong mene balong kamda bhatan kata gajing le nia mujongi ndai kumbang mata tingi yo uslap hitam takas ngi balong kam kalong uslap uwan hi uwan ajing kerku yangi kata ka dei ka bang ko ban pusngu happy oi namar ba kani ka jing le jongi haman lagi tru yeng ni ong ka tho thandai te ngi lajit uwe ne urang ba naga to ke khandai basan ki badai ka kam diam kam kom lajit ba namar gi don hadu san kentot jang ni te ngi lajit ki san ngut bikin ne don lang ki kin chim tu kolong uskau bat ngi ong i perna perjing hatu don ikiat iba ngi chet do ne khau khasi te ki ai bat kuai bat tempe kum tu kalong kum ga kadak kata ga balong gin ai bat ngin bo ka jing ngo jing dem jing ai ngo jing ai dem yo blei ba katu ka yeng mo kan yo kata ka met ka basai bakhia bat kan bha kata ka kamai ka kaji bat lagi don karep riang ro kalong ba ki jing rep jing riang kalong ka basai so khamtam mo ki khon samla ki don ka jing pule ro bakin yo ta ka jing nang ka jing start kalong ba cibenta kalong bangin ai ngo yo blei bangi wan tu ka yeng kalong baki ai ki ai ba katu ka yeng kan long ka yeng ba ya chakmat bat ka balong ka badap ka babiang